Kemudian semua di bapak yang forefront media hakni opor ngadan hani SBT ni declare ka result jong ka MDC election. Te hakni video ngila yo banyak keren ya ki kertong om tangi ki bajop nrai wat ki ba saram ru hakni ka kenti ka bamenta yang ini skap ke ka bagi kertong ki dan badong baraka ju opor ki pajba ki bilang rista bila bani station lendat ki labun ki lama jong ka VPP hanya mestap i kambun ki we nrai ya mentah hi ka lama jong ka VPP kelasar kambun hang ne mau yang kumba pila ni tengin ni keren ru hipat ba hang ne kumno ki sngau menta ba ka parti ka baki kersan maki kala job ya betul. Kadang hang ni menta bat kertong juga VPP na Jayau konstituensi belayo ya ka jingjob menta si ba danzel ya tu ingi kendiat ke ka badan apa jong pi menta hadin ba pilai ka result ya dap jing keman hi hamun si menta mo wa ngila expect hi mingin long ni te expectation ka urlong sisa te tangata hi na keman ya ma ke ka bagi pai ba kila ban kmi lenti pi nomor menta ba kila yo ya menta bangi la ya kun election ding la kwa hi ban penung long mo ke ba ki pat ba la kwa nangi ding ni kristom tinge ban ngini le tinge hi kumno bangi ni ya rap bat ngini ya sakri ya pat ba jing job hi te nganum la klem da pen pau ke jisungu yu blai mo ula long babha ke jing em ke jonga mo ba ka ri ba chat ban rio ke jongi hi te la da umde bo ke jing kesan ke job blai mo jing don dekat ke jung mo na manginget ha ka kerteng ke bakrau ke jung ka kerteng ke jung jisu balong bayarap ingi bangin yo ikeni ka jing job ha ka ni ka sngi ru ka dei kata mo ka ba kongsan ka ba khmat tam te ngamla pat klen da pen pau ke jisungu jonga kum ba ongi phi ka party hi barok ko we ya ka leadership ju ka party hi barok ko we na du president rang ba moi ba i bathani jungi ba adan melo ba sayo man ila trish tam ha kum president moi i klem tingkai ya ladi khndiat ru na ka por ne ka ya ka chkot ka khya i klem tingkai e shu ban ai ngi kan ban pen shopping ki candidate na ki constituency ki ba pair tingi sngongu e kata ba ngi sngongu e barok kinong yalam mo ki badan hakman adu MP ba i bathani jungi na du i Dr. Kara na du i Dr. Bats Khamar bo ki bla trish tom shisha mo hakani ka chianti na du i Dr. London mo na du i bakras enta tiang barok ki party workers mo ki balade ki leader ki bahak matam penpau kita kaji sungu kaji syaki penpau ru kaji sungu kaji syau upat bapan ubas kem ubah pedang ke nongrim kaji kata ke nongrim blay ke bangin yu kwa banwan ra mo hakan ka party kaji bangin nginum la ban keep aside ya kata leningin bu skendong hande kata kan de nongrim ke bas kem kaji hadu ke bakut kisngi kaji em kaji ki ki mat pada ba kongsan ki ba fen penbet ngabenta ka imlang kasa kalau dan hak manifesto kaji mo be according kum katu ko manifesto ko wi nginde ke ka badon kam nginde ka tamo kani ka jing job chunga manta kamdei ka jing job ka ba ngila bonong mo kadi ka jing job ka ba kadon ka bor ka banal langat ya kata ngasuthul de ban ngahapan play kata but ka jing trei sitam jong ki member bat ka jing trei sitam jong ki pat bai nong sosnong jong ka 18 mau khar panthor ka wanra ya kani ka jing job ni kamut kani ka combination of both ki nong trikam plus ki pat ba ki badai ki secret voters mo jai ki train la ka jong khamram bat kani hi yo ya ka jing job am ha ka bai dai ba ka jing kno jong ngam don ni bangan kran nomor fi ngahap ya ka ba ka party guidelines mo ka ba ka party ka ibet ban le kala le ya kata but haba ka party ka le ngi hab ban kum kita kinong kitkam ma kinong ya tray ya ba ka party ngi hab ban ya side by side ba ka party ma na ka liang jonga te ngamdan banong ya kata ka jingkran ka jing snow jongi te lada ya ka fikeli ya kata ka jing snow jongi tengah try kan bhai finkeli na i ma pin yo kajing tep ko bakham ma kajing kular ka bangadan hi kalong bangan pendabhak bangan sakri hak ya ka ka baki pat ba kila ai ya kani ka bor kila pun khamti ya kani ka bor yang akum tau nom kan pendabhak dia kamram ka baki kila ai ya kata definitely ha ka sarkar bat ka banwan hadis council ka isi banwan hang tai bat ka sarkar ha kala bandan ka jing affair ka party re definitely hakikam tikin ngam try kamdan hi kan ono manong kata ka jing ma namar kikam kidi bania is kamat
lada kai kenduk kum kita jing ero ngin siapa ngin dal apo yang te ngila sutu kamba kum do kalong te ya mentang empat la bandong hadu kat no ngin ya kenduk ne ngim ya kenduk ro yo ngim ya kenduk ro ngim la bantep te ngin dal apo yang te ngin sutu kamba ya kata ma kabor bisa kayak ngamang bakam ya kayak hari kabang sutunat ba mentang kalong baki pat ba kim no syu kata kabor bisa kata kata kabang sutunat kamut kai ke baka parti ka hikai ki kalarung ho pat ba mentang bat nganget bayakan ni kanang yai rung bat kanang yai ne skam ha ka jengmut jeng perkhat jumpai ba banang ne sakhaman ngin yo no kata sensar khadar kaba fair na kiwi pat kir kom sensar mo hak ba kapisa kan mla menteri kamsyo kata ketika state subject haji sha district council ngim dan kam ya discuss kata te to jabe filakali ya kata ngindal apoy arfufra tingin sayo ada discussion kaba kambyang na kam taka article 371 namar kadi state subject tingin nom ya kata aja kani ya mentama ningkong ya nga ingo iublay namar klem ke jingdon kat jongi iu kenrat bat ngi ngim poy syang ni ka thong ko mangi poy mentah bat kebar kadai ki pajba nong song jong ka nong thmai constituency kila pani ba kamdon kanu ke bor ka bala ban le persya ya ka ai ka lenti ka bahok bat ka basisha ka senjam nginyat bet kat kum ka parti hi kala sedang nadu ba sedang nginyat ngishim ka senjam jele ka jongi fitep hi ka dai bet persya ka bamsap bat ka jing thombor bat ka ai ka bangin decide nang ni nginya yat bet kat kum ka jingalam ka jong ka parti bat ki nongelam jong ka parti bat ngin lai poi ngin sa indang la ban pensha shu ipi ki senjam tri kam ki jongi ka jinge khon ka long ko bajwat hi kumba shuong no ngi le persha ki goliat mo shuong no tang pade ngi ngim don kono ka jing artatin bi ki pait ba nong song jong ka nong thumai watla ka duna ka turn out re ngim don komen sem ka jing artatin bangin poi ka thong kom bangi kren na ki haki campaigns ki jongi ka dai ba kum ka voice of the people party na do lingkong ngim lej ban kulari ki pait ba ka baneng mat ka khandau ka jing shakri ka dai bangin sensar hok ngin nyat hok ban ngin pendap hok ka kam ka ba u pait ba u la sei yangi ban long ki shakri ki jongki bat maki ki ki kenrat ngin pendap hok ka kam ka ba u kenrat u la sei ya ka mentang ngin sei pait ka bansa pensyai presiden rongba ka article 371 nama ngit scam la tebi ki yaki jing betha ki jong iru banang ni syakmat ki ladon kapor be inyo banyatai banya keren tinga kerpat ya firu kum kilat patai ka bor ba pinya sangap ya ka jing patai jing pensyai ka jong i halor kata mo kelar ya ban patai ki camarong mau pai ba lasnya ta pai sa ki parti na kadang jing ka parti ban kadang jong ahi ini yang lagi ki ban pendap kot kom ka election manifesto ya ka parti kala kitu ki bala pedro election manifesto parti kitu kinap yang marah kitu la tentu dia parang Ta ka result ta si nga ada sungguhun sisya sultanat sya nga ada sultanat sya hi expect area ka result nga expect hi kumni kan long hon ban ngai ngo ning kong blai trai kan rat mo bang yo kha juni so jong jenjom kham tam yi pat ba jong kan nong kram constituency bakala ibet yang ban long kum tau MDC ba represent ya ka 8 nong kram district council constituency bakum jo nga ai kublai ki party workers nadu ki president rang ba bakum jo wei puai ki khat jong ka VPP ki bala trai bangin yo kha jo so jong jenjom menta ka Kublish buat. Kaya expectation na ni start. Ngin saya fight kata, ngin saya fight. Kaya ka ba pin expect ba wala expect. Kawai ka bangina ka diga syakri bahok babait na batak fight bahi. Bat konsensi bag jela bro kawai. Ko nga suman ay ngu yublay ubla Donald Kat ban ngi hang ni ka chinga ti ka chongi bangila man poy ni ka thong chung ching chap kabar ngai kublay ya persen barang ba party ba aldan lam saiman kino lam paro chung party kumchu ya EMLA badan borom chingi ba HS Kapran ibla tristom ha bangin la man mara ini ching chop ani ching khon chungi khado anai kublay baro ki nokrshan na ka 6 on khang constituency ki bla ka ching shan ka baklan ka bangin la man chop dan borom ni ka ching khon kamat kalong bangin tray ban pendap ya ka thong chung party ka ba la penpaw ka manifesto kita hi digi kamat ka ba kamat ngidap na ka ching sukman ka ba kraw anu kata ta leng ba ka ching lam chung blai la ban pois ka thong. This is the second time that I've won from Mosram constituency, and yes, I think I've worked tirelessly for the people of Mosram for the past 6 years, and the results say so. Yes, I've just given interviews now. I said that there are a lot of Himas, even in my own constituency, that they don't have their own act. Which this is very important for all the Himas to have their own act, so that they can work and they can work for the people, and especially for the Darbar Shnongs. We have to respect the mandate of the people. If the people have chosen them, we have to respect that.
The Almighty, first of all, and it is because of the love and faith of the people of my constituency, Soyong, Nong Spong constituency. So here I am now is because of the mandate of the people that they have given me. No me expect ngam tip hi tam sulong no kajing sania jumpai ba ho pra da kala khan kam dei shu tak nakal air ngathai ka dei jing kermen hi tingi expect ba da upai ba tu la jing sania men ba men si me upra te den bok ba untrai bharu ikakam namar kajing kermen jumpai ba ro kam dei ka barin mo ngi kermen hi bakan phen no kata ka rukom mandur ka sinchar khadar bakan pher bahi khnang bakan kiu kan kiu ko jaj bendiu mah bakut ke dikata hi beding kong san ne tingi don bak dan jukirman hi upra ngi ai kuble hi bro khai hi khamta mi kinong sania upra don bak bakan pher kata rukom san perthai bat khamtam go au pai khasi khara ngi don kam e bante lakam benum aila than ni ke ke balas niu bat desi kin tiu ke jaj bendiu khat bangila e mah kuble sibo ngali simet tengah ngala hun ni kai bangala trai bos kata ngapa dia ngi kata kara jumpa ba Allah kuat dan kita ke parti semai mo sampai pakat pat na pakat dak kambai kawan dak kambai mangila trai kam ngila le kam ram na jong baro ila development ngila ai ke jing nan kam paj ba poi ka e ka son dong ngila ya kit ya ba lang ndai lo paj ba umpat pedang kita ke jing le ta ngim jong chukum no yaki 17 lam khrap maki konstitusi ki paj ba kilaya jed teli ya ka BPP to shikit bok kerwiang lang ya baro i bahkan trai bah bahkan trai hok ka kam bahkan pet lam yo duk usukru kita expect ke result em klai kata kam expect numut berkat ke je khun ke dei jungi jong kongres dei ka klam poi kumta paj ba lesi ukwa e jingkala mo wai ya ka absolute majority ya ka VPP te ngi gang rajulit ngi ai play ya jing start jing paj ba lesi ki paj ba ki lamat ki bun ki parti lesi kan ki kwa adis council bant ai lat ya ka VPP tekin sapet ki paj ba ki besar para kini san tili sistem kai ka bancia ka jing tre lang kini kin rusnem ki blale layo yo so bathiang bani igi ka jing job ka lalong ka biang la ka khandai ngalalit minta sedu katwe spa duna it shows very big margin nginang gradually in your training nang pen margin for banwa nga long MDC be hagi paj ba ko mengala keren per banga file nomination ru ngendala de brem arja khandai khandai but lesi ngi bunsin ngi ci ba ki barem ju syawat su ndre hang te kala khongpong ubarem syawat man kasi Lai sitting ka boot share ba iyo. Tika jing it joki pajba ka ba penlong yang mentasi penyang ni di baga jing itu. Lam ai men sim maki da kimwat maki yang ngantri ke in. Abang ngalai ngala di to beri bala mo dunai ka kendai boot orja ka kendai. Di jing it joki pajba. Umba pilai hi haw arajar kandriu job la kaseng NCP. Abang iya arja katra pada sitting MLD haju kopor presiden jungi atau kopor bahasan bersulai haban shift no chaka seng BJP tendang layu ya lumi ka jingalang kampoi chakata ka benta ka bangin yo ban ya besuk lang badi ti ngiarai bangin song independent bat ndal adep ke election ar Jakarta ngayo ban discuss yo ban ya kendu katne katu kilidar habang kut ngiyo ban kendu i Dr. Don bat ngasmo tenat ngasmo belung bampai dor bling kemau ka kantin ka ikran what do kentiap seng dapidon hakan no ka bentaru ni be ka ju ka seng kasion ngajon ke UDP but ngakam ke UDP kaweng yang beli kaweng beli ngam trek ban kesan itu kandidat bakil amon ho arjar arpulai di detail reason tinggi layo ban yo election arjar arpulai arpusan menta tinggi daya chong lai discuss ki pajba ki ong ba bahaya solo because in the end of the day ketika di urban area ngahaban don kami ka sarkaru
ngabenon kamru iki benta kiba dehi lapo ka rural ru. Ti habang ngapet kemta ngasutu baka jingdot kam joginong syong ngasutu ka independent kan long best. Te menta ngan associate CA kaba kin ai jingtoy na menta nong syong. Kung mga lakren mentan hantu kawi ka interview ru. Bayi kari kasi nga marui nganum laban kala. Idon kam ka tim ka baklan. Ti ngangan concentrate ni benta jonga ya ka katsan laban mo prem ba dikini ki ba ki bait ki batoy ki balajit ya nga. Asal rekam gini berak. Oh gini, don lang minat baru itu. Di kerman guna pihak community guna nak petang lebih. Di kerjaan di community baru pula pengen yo ya jing job. Mentah hari yang bisi bola job. Kerjaan baru bentar. Oh kerjaan baru bentar. Hanya fit lah. Hanya fit lah. Iya kerman guna. Di kerman meba kan long ke baterai bah. Oh cuma. Dekat ikut khabar jom pi so kurtong bajak. Khabar jom kalau kurtong bajak ta baun keren. Ikikam, ikimat, iwade, keren. Tak apalah, kita nak surat kita lah. Lihat sip-sip kan. Tak apalah. Nggak tengok orang macam ini dah, bah. Kini kita cop baru, kini teri bahagian. Kini teri bahaya kakam, ikimat kita kumka manifesto jongka, bibi kumta hilang. Ini nama Norting bah. Norting lah mana? Stay lah mana mana? Ada lah itu ini. Semua balak lah. Ngokmen hebat. Ngokmen balak. Kerman kuna kan dia ke kubur tapi jo petang macam. Ram long bun trabha. Dia ben long ba ting yo boleh. Ben kat kum ka hak kum sia ben perfiam ya ka riti sia ka dustur mo. Ngasa he. Mulai. Kenapa aja? Lah semen pelat keun. Ni dak temen na dia ke kubur jam piso petang aja. Kemen me ka babha kai. Mau kita tre baha. Katahi betul tre baha susu. Mat bandai. Ini prak. Ha? Ginang kmin tisu. Ginang kmin tisu. Bro. Nyombat. Bro.